buram bat ka jingro nga ai show blay ka ni ka por. But a pi ki riu ku jo try ki pala ban yo snow ye ka ni ka jing yalap bat ka jing kai na ka ktin jo blay. Ka benta bangin Ukraine na ka ni ka por. Kalong na ka gospel yo Matthias ka nong bakat san baga de kot ka ba arpo way hadu arpo pra. Kapang kabangin Ukraine na ka ni ka por kalong siapang ka jingkhraw jo ka jingngeit ka ni ka Nong Kanaan. Ka Nong Kanaan kamdeste ka jiu kadai ka ta ka gentle. Bat kadai ka bamngeit yo blay jo Abraham. Henry bakal yo snow yo Jisu bau yat nang ta kala mare she u banu kerpat ye u baun penkia ke kun jong ka ka bapang ksut. Bat ka balai chanya. Hangi kalawan bat tungin ye pe kumnu ke jia bat kai ke ji kai ke bangila ban yo na ka ni ka tin ka jo blay. Ka benta ka baning kong yo i bau Jisu ulawan siya kata ka sinong tire and Sidon. Ka sinong kabamdays tiya babun ki jiu ki doan hang ta. Lane bun kita ki bangat yo blay Jehovah ki doan. Lane bun ki bamngat. Lane bun kita ki gentle. But ka way na kata ka priuru ka balami hang ta ka day ka ni ka Nong Kanaan. Kalawan. Agad kot ka ba arpo ar. Bada kami ka ka priu ka day na Nong Kanaan. Khongkrom no. Hai kami ru kakentai ka Nong Kanaan kalau wana kita gipang bat kala kerpat ye u kadong to isnei yang ako try kunu debit ka kun jonga ka kordit bagapang ksut kini ka wanjia ka jingim jongka haba ka kun jongka ka shitom bagapang jur ka kwa ka jingpen kia naublay kalong ru kumju kumbahaga jingim ka jongi bon sin ngidon kami ke jirap no try. Kam tam dan bun ki briu haki wad blade tanga kepor. Bagi le janyap, por bagi pang, por bagi sim jenjar. Anda bau blade le bahaya ki. Dala koi le kia ki le klet no yo blade ki le pet no bagi i no bagi im kum tu kum bagi la. Hendai tongi dia pet ke ke baji hakani ke Nong Kanaan. Kalau wan show Jisu, bat kum ta kala kerpad ye u baun isnai. Nang ta balai baga kun jong ka kala pangsuit la janyap. Nang tangi yo i haga dekot ka babut Henry shom jubab hakashi kentinru ka point ka baning kong ka bangakwa ban yo tu ye pi yang ni kadai ka jing bom jubab u Jisu ye ka jing duai lagi ni jing karpat jong ka ni ka Nong Kanaan u Jisu yo sngo ang ta kisin ran ke yo sngo namar kisin ran ki ong yo Jisu palait no ye ka ni namar kala lenyar palat, kalak ang palat, hadu bakila wit. Jisu yos ngaw, and reule kumbom yos ngaw. Tagaday ko way naga listen kabaw Jisu, lanag jikay baw Jisu kwa, manhikay nam ta jungi. Bat iru kaday ka briw. Wala ngap jar kanang, haba kalakarpat. Bat kabas ngotanat kalong bagani ka briw kam siyam kutno ka jingkarpat tang sisin. Kalalig biyang, agad kot ka babut, pinshem, hang tu, agad kot ka ba, arpo ar bada kot ka arpo lai kala kerpat nang ta ka arpsau arpo lai gong Henry shom juba bika sikentinru kisenran jo uti ba kila wana jan kila kerpat ya u kidong to palai no ya kana baka pertajam nadin jongi ka pertajam ka angjam Jesu isnai ka kon jonga ka pangsut ba kata kami na kata ka donut na kata ka jing bom lasu jong ka ban kit aladi na kata ka jing shifting jong kata ka jing pang na kata ka jing kia jong ka jing kit ba ka snong tu ba dai tau Jesu bala ban palai ya ka kun jong ka ba pangsut kani ka jujia wada ki babon ki briu Henry ka ji kai ni kalong habau Jesus ngam jar kani ka priu kam shom lakut no tanghanta haba ka jubab kam shom wan no kumtu kam shom la sange no la dia bagata ka jingkar pa jong ka I kum don ba entertain la ne ba snap la ne ba shimkia Henry ka nang yai duai shushu kanang e karpan shushu kanang kot karpan shushu kata ka ni ka way na ka jingait bagani ka briu ka dan kabar kabang yo I ka kot ka babut Khongkrom ni u Jisu daw la ong kot bar put sao u da ya tu la ong
Syam lepak yang Henry tangi kita ki langbrot ki belajar no na ke Israel. Habau le jubah bro ong penban ya ka. Hey, Syam lepak yang na ke bentai ki weipat ki jaj penri Syam lepak yang nam ta jong pi ke Nong Kanaan. Henry lepak yang na ke bentai u Israel. Bat kata ke dia ketin ke belah penduk mensim lah sila day ma pi manga habang ilaj ban wat jingrap na no la da ki ong hey ngangan nam duai ya pi ngangan nam lap ni rap ya pi ke jingrap jonga ke day nam ta ki weipat ABK la nam ta ki weipat kai ke ban chia ya pi pinjin la phet dat insult bat pinjin la tim la mai la ne pila ban nam lechu la ne ban sngau dom sngau bitar Henry gani ke beriu kam syam long kumta. Na baga sngau tu badai tangka lenti baru Jisu bala ban penkia ke kun jongka. Na baga wanda ke jingai ke scam bagi ta ki obstruction lane kita ki jingai ki ba wan lane ki jubab ki ba Jisu kren kam pedu men sime eru eka bakan shane au ba ula ban penkia eka kun jongka. Ke ba pangstud. Nang tang yo I haga tekot ke babut ni shem mang ne ke tekot ke babut tungi dia pait kot bar pusan Henry haba kalawan kalam manadem hau kada ong ko try to yarap yanga ke jinget jong gani ke wan sa ke weipat ningkong ke kerpat ban isnei ke ba araba syom la pensngap wei ke ba aru Jisu syom la pha yangan ta jongpa Henry la pha yangan ta Israel ke taru ke pedu mensim yaka mentapat kalau one pat jaga step ke bahar kan ini ke act of faith dan ini ke jam jing trade jong ke jingat kan ini par kalau one ban maniu kalau bandai pa kalau bread ya ladi kejat jungu kalau bandai pa kalau dem po madan kalau bandai pa kalau ngu kalau dem kalau kerpat pa kalau kerpon ya baun pen kia ya ka kini ki bagane ke briu kalau persyang ban le but kam syom la do men sim setia hangta kata ke kam jong ke jingat nang ta ke ke bang yo yang ni jongin pole de kor babut Henry ula yo tu baru la bit ban shim ye ke jingbang ki kun bat ban bread ya ka hagi ksau bit ban shim ye ke jingbang ke jipen kia ngamla ban aya pa na ba palong ke gentle palong ke ksau la ne palong ke jaj ben riu ki bam dei hok bang ngam sham ban ai ke jipen kia Henry ke ni ke briu kam sham la do men sim what adu do put Betul beriu, kumne mar kamat, kren, nengkong le bom skau tu, kebaar, uang ngam syam lawan ngam ta jongpa, kebalai uang gede ke jingbam kam dei ban ai ki ksau, gede ke jingbam yo ki kun, jong blai, dan jong ki Israel, kata kamut ke jingpan kia gede ke jingbam jong ki kun jong blai. Bat hadu kataru kam syam la du mensib. Pai bah ke jinget jong ke beriu, ke ba crowd sikat deye. Kau arbusan kata kalau itu si syago try Henry war ki ksau ki yabam na kita ki balwet bat ki balahap na kamit kenrat jongki wat ki ksau ki bam ya kita ki balwet ki balasatam jongki kenrat jongki ka kabot badong try watang balwet ruai try watang kita basatam ruai try wat kita ka pentah ka bang kendiat kensoi ju ka badai bangan yo ai kata ke dia ke jingduai bagane ke beriu ke dan ke jingat kini dia ke lightly ke bentah ke bagane ke beriu ke keren ke bala kata yo Jisu bat ke bala ban long ke jikai nam ta jongiru ke baning kong kala kerpat isnai what about snap kala yai kerpat bat kala dem ban mani what about ong bagane ke jingbam kam dei ki so dia ki kun kala nang ban pan wat ki balwet basatam naga benta jongka baka dei ban le pada ka bakhadu ngiyo I yang ni haga dekat ka babut ka arfu pragong Anda kum tau Jisu le yetu baula ong ka ko kentai ka bakrau ka jingai jopa te kan salong ya pa kumba paman ka kun jongka kala kia tena du de ka po Kau kan tahu ke bakrau ke jingat jumpa. Ke jingat jumpa ke beriu. Ke jingat jumpa ke beriu kadai ke jingat ke bakalan. Kenau Jisu. Bamlasyu ban pai shaman. Bamlasyu ban pai shadiang. Bamlasyu ban pen pai dinia ka. Na marka langai badai tahu Jisu belaban pen kia.
nga kwa ban yo tu ye pi la da pi kwa ban yo I ga kamba jo blai ga jingim jo pi dai ban yo ye ga jingai ka ba crown ka ba ma shu ban ban ki pi dwai you sin pi yo ban ju ba dwai ar sin la da dwai lai sin dwai so sin cha jingait just ki as ki lai ski ar boy ski so bo ski pi la ban dwai ga ta ga ji lam ga jo blai ba pi dai ban yo ya ka ni ka ju ba la da pi yo dwai ka kamba kan je ha ga jingim jo pi yo iu Daniel habo yo I ge jing pen pau la duai shiski em chitio em atio em hado light yo duai ba sha jing it se yo ge jubab no ble yo I ka ni ka kan thai kala ya leng ba ki ba kum ki ni ke ji kan du henry kam shom la sang no bat ka ta ga dei ke jingai ka jingi kai ne ka long para ba ngai be wat nom phai din wat nom let lot wat nom let thai wat nom let swai wat nom ong bo ble ino ye pi wat ong ble snap yang ha wat ong ble lo kan tai yang ha wat ong kan ni kan nom jia shu ke jing ke kamba kan ni jin duai bang duai kan nom la shu ban jia po chung em ngai bo ble la ban le ngai bo ble la ban le chi sin bat art sin chi ski bat art ski chi snap bat art snap ila ban nom jia het bre ke jing ngai jo pi kan wan ra ya ka kamba ha ka jing ke jo pi hadu ba ka ta ka jing kai jong u jisu leng ba ka ni ka kan thai Nong Kanaan ka balong ban hikai ni ban ngai ban verses le ne ban be shigata ka jingai jagata ka jingai ka bangi la ngai ba onam la ban pen thai di no nangi le ne ban sa ko no la da dan ne jopi ki mi pa pi duaim de ki kun ki ti ba kin kala ka ba mot kin man ba yai duai le sen ta ki jing pang ji shitom pila banong la duai de san snem post snem ngam yo kia duai ki ti pen kia kan wan bo pang lai bo pras snem yo kia nang ta le se la da pi duaim ta personal needs le jong ki jinon kam jopi pi duai en rai phim shom yo I kapor kala nang ya jeski kala nang ya yai duai wat nam sange duai ngai ke kamba ke jo blai le ne pi duai nda ban yo kam yo jam wat nam sange duai wat nam do men sim bi jing pole ke jo pi le ne pi duai nam tau partner jo pi le kurim jo pi ka kurim jo pi ba pin yo wat nam sange duai le ne pi duai do lok ba ga lok jo pi ba kin kala ka ba mot yo I kat nang mi ke ski nang kala nang sniu de ki snem nang mi ke nang sniu nang pot rei duai ba ke jing padim kan wan kata ka ke jingai to kan Nong Kanaan ke jing khang lat ka ba shisnem kan nam la ban khang ya ka ars nem ke juba po ble nai ke jing khang lat ba chitio kan nam la ban khang ya ka tayo ko ba ar ba pinyo ke juba kata ka mot pi ha ban yad la dan ben jo pi pi tuai na ka ban ta ban yo kam yo jam tuai ba kata kan chia oh ki tuai nam ta ka ri ki tuai nam ta ke no sen shar le sing la tuai nam ta no sen shar yo I ba ke jing ba man ka nang jelai ba ke nang sniu ke jing pam sap ke jing le bom hok ka la dang don henry wat man thai tuai na ka ban ta ke no sen shar tuai nam ta ka ri tuai nam ta ka dong tuai nam ta ka im nang salang tuai ngai yo play nam ta ki kamba ke chemu om dei tangata ngai ba kamba play ke yin ke sem jo pi ngai ke kamba ke jo play nam ta ke jingim jo pi shimet ngai ke kamba play nam ta ka ministry ke shikri jo pi la se pi la trai shitom ka no kam say so big melenti ban yo ke man si man im bat ban shikri bat ban yo I ke ta ke jing say so ke jing trai rai kam say so kam long la se pi la ban long no wai nong tem pi la ban long nong ya la pi la ban long u nong u shikri jo ble pi la ban long nong sharai ha ka balang en rai pi yo I kam say so ka don ka ta ka discouragement ka don ka ta ka minus point ka ba bon ba man ka ba kod usnam man ba kod ko por pi yo I ye ka juba ko ba pi kwa wat sange kam ganti ya chaprang the bible gong de tang tau ya ne do ba kod on yo la yem Lani pila bandan shibon ki way pat ki bakum kita. Lani ka business ke jompi. Pi itang ke chidu nong. Hagway ke ski pi pli ke dukan pi kang no. Hagway ke ski pi stang ban le ini ke kamre ke ni kam siso. Nada pi plan se ke way kam long. Wat nam do men sim. Ka jingai jompi kan penlong. Ka kamba ke jom tribe ke jingkang kan pli na ke benta jompi. Haganono ke benta. Ublay unda lep haba unda kerku na ke benta jompi. Ai bagane ke tinu blay baga jingai na ganega Nong Kanaan bakan yaine how blay how Jesus Christ bakan yang scam but hadu bakan de yo kan sa yo shishay ke jing
kerku ka bakrau blay un le nam ta jong pi pen se yo haba pila yo ike e ka pila duai sa telefon yagi ya tu lem bangin ya ro you try bangin ya comment lem bat pi ya tu lem ke e bo blay ju ba nam ta jong pi hatin ma pili snow ne ka kubor pi stang man pen tre kam bat ka tre shi sha po jong pi la da na ka ta ka jing thi ka pi thi bang pi yang choi pi kam kan ti ji pen khia la ne ka ta ka jeli ka ba pi i bam don la shu het re men ta pi stang ban yang ne ka jingait banong em play your snow play tip ngan lek ngan be ngan tray bat ka ta ka dei ka kamba ka jo try nga kren wa ki no sen shar ki ba dan la ki jo nyong ka position ka don ka jingait ka crowd pi wen ki jingait sa ka way sok way ka problem once way problem sok way problem so once way pi snow do man sim pi snow ban knyum ban ut pi snow ban pai din no snow ban heartbreaking henry wat nom le kum taวันน้ำเล่กุมตาเงยเอาตรายกัดว่าพี่นางตรายกัดตาบุยเอาตรายขมัดเปลวอย่าล้ำอย่าพี่พี่น้องเราสัญชาติบ่ฮอกบัดกิบจอบกิบลาบันเวงกิจิงเอกุมบลงซอลมันอุบสตาร์เวงกิจิงเอบาโรบัดคุมตาวันร้ายกิจิงสุกวันเด้งกิจิกเจียวันเด้งกิจิงเอจงกิจิงเอ็มวันเด้งจงกิจิงเอเละประชาอุทรายอุนลองเร่งกัดบัดพี่ตัวโยอีกนี่กิจิงกายนักกิจิงเอจงกันนองกันันอุเปลวกันคู่อย่าพี่อาเมนTongan duai, try being a duai, gerteng do Jesu. I ngo ye me try na babi kai ngi ban ngai ye ka jingai kumba ka nong kanan ka ngai. Wala da chia bangim la ban yo sisin. En rei ngin nang ngam se ka twei jong ka jingai. Try be na ka jing kerpat se ka jing money, na ka jing money se ka jing pan, na ka jing pan se ka jing ro se ka jing ai ngo. But bagin yo try ye ka ta ka kamba. Na duai ba wei paro ba pentre kam ye ka jing kai. Baru ba ngai pan chia shisha ka kamba. Ha ka kerteng Jesu nga duway nga pan. Amen. But amen.